na ka jing paniaso jong gibobon kilong kumi ban jin eka kam thanjan ban trei ban khta bat ka bala laru ban kersian ni ki jing dan kam jong ga ying kasem ki bajit ye ka kam ban thanjan la nang la ban sakhi ba ki long ying ki dab ki biang haba ki trishtom ban dag ba paniaso shiki kan hon thanjan ba pher bat ban yo ye ka jing kersian nala ki jong gi para dakhot bat kum ga jing nang beteng shushu ban plilanti ya ki nong thanjan randia Hariboy district mentagasngi ka Meklum Eri Women Producer Company kala pli ba ya ka office trikam jongka ka balai kerteng da ka Meklum hapaham lapong Hariboy district hagani gasngi lawan ban pli ba ya kene office da UMLA ka nongpo constituency uba Emerald Bonds im hagajingi dan lang ka MDC ka kong Rona Khamdek nang tau ba Ronald Kenta ubri COO bat MSRLS ki SSG lembat kiwai hagani keju usngi lapan long ro ye keji kendolang jong kilong kemi ki bathanjan randia ki badan haki arteli ki blok hapok ke district Hariboy kata ka umling sianar di blok bat ka umsting sianar di blok ye gini ji kendolang lapan long hapok ka parish hall nongpo bat ka deru kesin ke besau ka kum ke nekalan ban yo ye kendolang para SSG na keleng sinong ki badan hapok kini ki arteli ki sianar di blok haba ajing kren nagleng ki nong ilam ki lepan pau ke jing sungo borom begini company kalala shisha ban pentelun bat ailat ki kilong kumi ban shim yakini kam thanjan kum kalat kamai je kepo yaki bat ke menta kala de ka we ni kilat ban aikam ajam ki babun kilong kumi ki badon hapo ka umling bat ka umsning blok haba uksai rendia bat gijai rendia kini na them Hariboy tenre haba keli sabar kiong di nagui ke jelah kadang ni jing singo yang ngam ta ning kam galong re gidi hiban yo ya ka jinglong tenrai di bertip ya ka tenrai ke jong uksai rendia bat kani ka jing syam ke jong ada ladi ya kani ke jing lap ke jong bat isyam rupa ngapong ba kimpen mi na kiwi ke jela yo se gidon ni tang mengi sufu ya kan jang usai bumi nang ni kalau ben ru ke lapon gelah tamde selapo kan jela mai hele bat ngeladu sia tu dem piladon ki mucing bother gelayo bani kendu bat ki kilak mendik IBCS kilak mendik SCG kilak mendik cooperative society jong inang kanjang bat ladon gaji keren nagapor syakapor bala kumno dei ban penting kena bay sai India ya katenrai ladon gaji persang ban yakun adu bisnam terter bat haka artarik jong o benai Februari jong ka snam araja akwe ka sorkar gelah kumsi bentang ban penting kena ya gaji long trai kalau itu ya ka right nong telu bat ka diwan berumdan kum headquarter kum besnong jong usai dia kum Erisil village ka sorkar gelah lembaga notification ka bala permit ba approve da governor bat bala soy da commissioner secretary jong textile department kalami bat bala pen kena ya ketenrai ngam ong ba kiwi snong kira kim long trai ni tang ba di bendan ka tmei ka tenrai nagam taban penting kena ya kani kajing long try but dang ha une usnem layo ro ya gaji aita lembaga application lembaga Meghalaya Rendia Producer Association but layo ya ka jaita geographical identification ka bana penting kena ba tenrai ka mui u lano but ya ka kala la ban penting
Mangidon hagani ka sngi kaba ngidon lang bat ki kumaong manen adu ki nong riknyang adu ki nong tirksai ki nong iron mo da kamta natural da ying ba iron tanrai bat ki nong thai ngidon hagani ka annual general meeting ge jing kedu ko ba sisin nam ngejong hi ngasngo ba kadi ka sngi ka ba kemen bat bangidi bat so sarong ku ki nong song snong jong ka temri boy kabangidang dia kene kesap kabatrai kabauble ulah ai kerpang na kabenta kadong berkashan kejungi hagaba ni syam banyilam hagleng gari bat sabar gari India kejungi ru ki berengkam ya kene kencan dia bat hagi departemen ki bapher la dengan lek ngin lam kejing ai somha kejing pendan purom ki bahlor bat kumta tertela ni ginong lek somha kiju ahi dan kibigi jan dia namar kata ka represent lane ka mikmat ya ka burom ka kongsan hadu kata-kata dan mar kata ka digasngi ka kongsan bat bagani kijing hot kejung pi ka digasngi hanga simet ka de kijing hot ka ba ngada sukemen hadu kata-kata mangidon terkat bagi ki nong thang ki bai ki jungi ki long keming ki ba mikmat di senong ke banyadan benta bagi marbaka subjek lani kapang kepada ibat usai dia jadi kebetulan hasenda kedonut jona very close to my heart beri bagu irisin bat bakani kini jing post new kawang kenal adu kepor bagi long MLA lead mahek doktor Didi Lapang Rup iba judon dekat bat kilom kemi ibu aimen sim badai mai iba bedin nanti ibu ong yang bahakoi kesni hoi ciji jo kejing long try parangangawan na kasnong diwan ikong ronar imi na umdan ini naju ini kasnong diwan kasnong gabangi he nisan ha ki marcan jin jeng i ba hawa jin ning jin giding nong kancan sudah nong kancan dia ini he nisan ha kasnong ge bakum kita but takana ong pigilong very close to my heart but ni so komen bagi jing post new gejong i late mahe doktor Didi Lapang ru kini kila urlong kini jing itu naga benta jong ki senong ki berper naga menta banwan ki jingrap ki kerpang kapapen i ka jing ketli ka jing sim khia ka jong pi nga ngis kem bakan ni kam da de na ki self help group henry thi wan ni na la de shimen nga no sel ban ai men sim ya ka ju hi namar kini ki self help group nang ka ki don kini ki seng ki bala khampau kini lada ka sarkar don program yu lada don kam Malaysia Delhi lada don kam Malaysia exhibition hagi benda bapher kila khot lupa kini ki group lane kini ki society ki bela kampau dekat ba kini ki basimet pat ndaju kam don ba itu ki dan na kan ni ka daw bale ayu nga ong yepim dei banga ong tak ka sentur ngada so kia shisha na do komensiem ka jing somu ka jonga ya kan ni ka company ka bala poi perkhat kumba manganga perkhat mo ban ong baniara ya kini kisimet ru namar kiteng kini kisimet kide ki batrai sitom ndai undon menu ba itu ya ki te snu tenat pat lemba ka jingalam go jong phiba lemba jong kande ka MSRLS ka balong ka way na kinodal agency ban penslur ban encourage ya kini ki longkumi ki jongi ngaonga kumne we are blessed to be in this district ngilong kiba don kiba yo jing ka ku shikat de bala khala pun ila don hapo jong kane ka Riphoi district with people full of potential but we lack platform and you have created it ngisel sarong bani im hapo jong kane ka Them Riphoi district kiba pun kilong kumi ki jongi ki de kiba don sat kiba don kalen kam tam lele ha ka ba thani kini ki chan dia ki jongi ladang ambak lagi we ki benta kim da kamdon kim yo ya kaneka jing thanjan kim nang ten rei mangi pat lemba ka jing alam jong ki mei temen ki department ki jongi nilai olat ban pene e kaneka i haki por ki bala let no let's say shipola ne khat san snem menshwa la ne ako snem menshwa i kumba kaneka kom thanjan hapo Them Riphoi jongi kala jan du no dan rei lengba ka initiative lengba ka jing penkiem la kaliang jong ka sorka ban ai ya ka jing rap ya ki long kumi ki jongi lengba ka jing rap jong ka ne ka union ministry jong ka ne ka
handloom and textile. I would like to say thank you so much for you, the representative coming from the Ministry of Handloom and Textile from Union Ministry. Thank you so much. And we really expected so much. We have high expectation from you to help our local weavers. Thank you so much.